Presiden ka FKJGP janji Hills Unit ba Tuesday litep ulong ba kaseng kadawa yang sarkar jala nadu menteri keteran po ying ki arngut kemal ka Istantia Hill District pakil pensyai balai ki bar jala kinot ban hukum yagi polit ban pak bom yagi pat ba ki ba persya ya ka jeng pensengap ya ka sur jeng ki pat ba kabelalong ha ka sengi pelai halum snong halor ka jeng semu ban pan he ka top sim yak khar khana pan mi deu bilan ba litep ulong ba ki arngut kemal ka Istantia Hill ba kerman shila ubadai menteri hak sarkar jala ubi khmat ya ka kliat konstituensi bat ka kong Santa Mary shila ka pemi khmat ya ka setengah saipung konstituensi idai ban persai halor ka jing syak bom ki pat ba ki balaman saw kum taw long kaseng kan sahir thma hakano kano gopor ya ka tai ka top sim lada ka sarkar kamla ban persai halor ka jing syak bom ki pat ba haba ki persya ya ka tai ka jing kwa peniat rekam ka tai company pemi deu bilang kum kaseng ngis ngasi ban yo ba ki tra jala kin syak syok tang nabar bagi bar jala ki hukum ya ki polit ban syok ya ki bat katno ka jing trot bor polit makin kok ngo ya ka jing ta jeng ki bar jala ulong nalor kane ulong ba kaseng kala dep yo sakilut ya ka jing lumpi sabi an ki polit ha surok ba bat ada ki polit ki thombor ki pat ba ki hapan ujor persya ya ki namar kata ulong ba kaseng kan am sengap jar syo habayo ya kene ka jing syak syok syak bom ki parado persnam ki ba persya ya kene ka jing wanlum spa bi an ki bar jala hapok kari khasi be i jongi